Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hagasni balang jong katayo ka office jong ka district sports officer West Khasi Hills District Nongston kalayo ban pli perdano ya ka limpung yelekai ya ka balatip kum ka 31st West Khasi Hills District level inter school athletic meet arhajar apunriu ha ka ba arpunriu tli ki Skul nakaleng jaka jong ka West Khasi Hills kilawan bani Shim Bynta haba phai shakani ka sngi la pli perda ya ka ni ka limpung yelekai kabala penlong hamadan nong pathar hak baka kongsi kharbhi ka district school education officer ka West Khasi Hills kalalong kum ka kongsan hak jingadan ru Dr. R.M. Lingdo u principal ka Synod College Nongston kum usumbot kongsan ka kong ballerinas em ka DSO West Khasi Hills nangta laidon lang ru ka kong D pakenten ka DSWO ka West Khasi Hills kum ka special guest kabala airu ya ka jingkren pensyai halor ka drug abuse bat ki weipan shu ha ka ni ka limpong yele kai minta usnem kinong ishim benta ne ki Skul ba per kentup ya ki shinrang under 14 under 16 but under 18 ki don hadu sauspa nyob kandai ngut kat ba ki khna kanthei nadu ki under 14 under 16 but under 18 ki don hadu sauspa 100 ngut bat baro kinong ishim benta ha ka jingi da kai ba per ki don kumba khandai spa sabusan gut